kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Dewi Tongper, kabadai kariu kentei kabapau kemat, harilum kasih jentia, kabadai ru ka presiden, jong kasti. Kakentu ya barok ki MLA kasih, bat kerpang, ya menteri rang ba kajela, ukon rat ke sangma, bakin tuklar lem, ya kejing syak tombor ki kasih ha Bangladesh. Kane kejing kentu kakong Dewi, kadai hadin bakinong Bangladesh, tialik ben pom napang ya ki tenrai tempel, jong ki kasih hasnong agar kabahap Molvi Bazar District. Kebelajar hakalai puterik ujemang arajar puai. Namar kane kalak ban kata, ya kajeng im jongki, hawa kim dan shu ya kam banterai manlah kasngi. Kublai pi barok, kam tam ya ki pardok persnam sengi ki ba shong basa, syari Bangladesh, ngai negeri bi jungi kari Meghalaya. Ngas ban pau ya kane kajeng sengu lembar kajeng sengu si ke bajur, ya ke belajar, mana kine kasngi, hakas nong akar bor lekha kabah apok ke Molvi Bazar hakabaki nong shun gi bamitu dur kmat kila pun jelore ke jingtung kam tam kila pun jelore ke tempeu da ke 1000 tenrai ke badai trai da iwe nai pada persam cengi para kasih cengi ibashong basa syari Bangladesh sengu bangamla ban susngap klam dapan pau ya ke jing sengu si namar kum kine ke jai jingjia ke lejia na kwe ke por syakwe ke por ke jing sak pun jelor jong kine ke jingtung jing tep jong ki pardok persnam cengi Sitesha Bangladesh ngasngau ban kentu ya kinong mikmat kasih cengi ki ministers bakin sengam ban le halor kane ke jingsha penjulor jong kine ki jakarep jong ki para kasih cengi ki basa Sitesha Bangladesh compare la ki dei ki bala shong la sa la kha shari Bangladesh nrei kum ki pardok persnam kum ki para kasingin namla pat de ban kelet baki dehi ki parok persam cengi ki dehi na kajak beru kasih jungi karpat lem ya kinong mikmat kasih jungi kum juru chief minister bakin sangab haban le halor kane kajing sha thambor jong ki parok persam cengi ki para kasih jungi na kwe ka por syari Bangladesh ya uruban ya kran baki ketuk ane ki khun samla jong kajak beru cengi ki ba sa Sitesha Bangladesh hanrei ki bedon la ki jong ki kur ki jat ki medeng ki mesan don ru bedon ki me ik jong ki Shanisha Meghalaya kam tam si ki thanyawar namar bun hi ki brucing ki basa Sitesha Bangladesh ki dei ki war ki ba katan rai jong snong trai ki kadai no sok kha nong talang ba na kwe ki snong wat ki kur ru bun ki basa Sitesha Bangladesh ndai ka trai jong ki snong trai jong ki kadai be na thanyawar ka badai snong sok kha te ndai ki ne ki khun samla ki thrang yala de ba lada long kumno Sitesha Bangladesh she ba plikin ya pet ki kwa pakin long kita ki nong jong ka Meghalaya ten rei nakaliang jong ki don ki bor jong snong ki ba parking ya ki kendon te hoi ngaburom ya ka rai jong ka snong hi handre ngadap da ka mesim jong ka jong sukhia ba lada ki khar Bangladesh ki wan illegally ki illegal migrants Shanisha India jungi te balai pade ya ki khasi jungi ba ladaki wan ladaki kwa banlong ki trash nong labu iki kita kendon ka parking but tang ya kita ki illegal migrants lene kita ki bru ki khar Bangla ki bana syari Bangla ki bala wan sa India ki liok banlong kita ki trash nong henrei ki bru jungi pade ki long kum kita ki sok nong balai ngidon kum kan ka jak mesim tenga balengok kelong ba ya udah khar ubadei ubar jala ngi kloban agi ta ke NOC leni ya kita ki kot ban perlong i kumutau trash nong wat lada om di kum trash nong henry kumutau beru balak ban long unang snong apa ka cepok gisnong balai padi ya ki dok pardok persam cengi ngi perking do kata-kata ti lada long ka balak ngakok ban kerpat ba bagi penjensur no nemar ba balada GIA ba play ki Sitesha syari nongwai ekin ya pet ngadap da kajing sosi da kajing songolem kajing sokhian namar ba ket ki dei ki jat benru khasi jungi ngakwa ruban ai ka khubor ye phi ki pardok persnam jungi ki basa Sitesha Bangladesh ba ka ai ka badon kam tam ye phi menta ka long ba namar phi don chajngai nari jungi nari le jong tang ka wai ka long ba phin phi de ban long ki ba ye dei jingmot ki bayat teli namar ka jing teli kalong ka bor
Kerang pilak banyak dah hida lade ya lade raja keno gejing kebawan ya kebawan ban leng shop ya pi. Kum kinong ilam snong ba kinong ilam sing. Wat nam don kita kemen sim ban kwan mentoy shmet ta ya lade rane banyak kemen ta ho la raja ke bas new ya para marjan. Henry tolong kejuk wei kejing mut ke wei ka jeng perkhat khanang ba ki briu na koi padai ki jai ban riu ki nam yo ban iben ya pi. Ki pruwar ki pru khasi changnya kwa chu karpat ha hi chu sas or hi chu ya miyu chu ya to jing mot kemidon khnang ba kimitan ki chat sepro ba handi ki cuma ben ha hi lada ji ai a cha tun ha hi ta ngakrap ngangit scam ru ba ublain dong kat bat phi ngirungin bu ki jing duai khnang ba phi ru pin yo kata ke safety kumba phi duai ka rimik halia ngirungin duai lem ya phi ki para dok para senam cengi para kasi cengi ki basa jengai na ri jengi blender rangkat pet pi ke blesibun.